khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka KSU Ranikor Circle ka dap da ka jingsngewkhia halor ka jingwan mih jong ki trok kit dewïong be-aiñ da ki phew tylli kiba ïaid lyngba ka surok Ranikor Photkhroh sha Mawsynram, kiba la pynjot ïa ka surok, namar kane ka surok kam pat dei ka surok ba kin ïaid da ki trok kiba kit overload. La ong ba kane ka jingwan ïaid jong ki trok kiba kit overload ka la pynjot rathai ïa ka surok bad ka la buh ruh ïa ka jingeh ïa u paidbah ha ka liang ka ïaid ka ïeng. Shuh shuh na ka liang jong ka KSU Ranikor Circle ka la leit ban buh da ka jingthoh ha khmat ka Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District halor kane ka jingwan ïaid jong ki trok kit be-aiñ ïa u dewïong, namar kumba ngi tip ba ka jingkit ïa u dewïong mynta ka dang long be-aiñ. Na ka liang jong ka seng ka la kyntu jur ïa ka DC ba kan phah kem mardor ïa kine ki kali kit dewïong be-aiñ kiba ïaid lyngba kane ka surok. Bad ha kajuh ka por na ka liang jong ka seng ruh ka la ong ba lada ki bor district kim leh ei ei ïa kane, ka seng kan sa shim da kiwei pat ki rai kiba kham tyngeh. Na liang jong ngi ka seng kaba ngi la ïohi halor ka hapoh kine ki snem 2017, 2018, 2019, ka jingsniew surok ha kine ki por ka dei lyngba ka jingïaid jong kine ki trok dewïong. Ha kine ki por ruh jot lei ba ka jingïaid ki trok. Hadien ba nangtu naduh tu ki por ba ki paidbah ki la shem jing, ki la mad ïa ka jingeh halor ka jingsniew ki surok naduh Trampleng shaduh sha Ranikor, dei lyngba ka jingïaid jong kine ki trok ki dewïong overload. Te na liang jong ngi ka seng hadien ba ngi la ïohi ïa kine kiei kiei halor ka jingsniew surok, ka jingpra ki surok, dei ka jingïaid lyngba jong kine ki trok, te mynta ngi la ïohi ba ki la sdang biang namar ba mynta ka surok ka la bha na Mawsynram ban wan shapoh Ranikor, ka surok ka la bha. Ka la bha shibun, ka la ïarap shibun ki paidbah custom. Te khamtam eh ka leit ka wan ka la ïarap shibun lyngba ka jingbha ka surok. Te ka la pynsuk ruh ka leit ka wan sha Shillong ïa mynta ki paidbah ka dong ka thaiñ jong ngi. Hynrei hadien ba na liang jong ngi ka seng mynta la lai taïew nga la ïohi ba ki trok ki la sdang ban ïaid biang. Ki ïaid ha ki por mynmiet mynmiet, mynstep mynta ba ki ïaid ki mih lyngba nangtei napoh Nongjri. Kaba na ka liang jong ngi ka seng ngi la wan ujor hapoh DC na mynta ban kyntu ïa i Deputy Commissioner jong ka Head District ba ka dei ban shim khia bad ka dei ban phah kem ïa ki trok namar ki dei kiba shu ïa kit be-aiñ, ki long ki ïaid be-aiñ kine ki trok ki dewïong mynta. Te na liang jong ngi ka seng ngi pyrshah halor kine kiei kiei baroh, ki dei ban shim khia mardor halor kine. Na liang jong ngi ka seng kaba ngi ïohi ba, kaba hadien ba ngi ïakynduh ïa i DC, ngi ïohi ka DC ka la kular ban shim khia. Te bad lyngba kane ruh ngi sngew ban kyntu ruh ïa ki paidbah jong ka shnong ka dong ka thaiñ hangtei shnong jong ngi, kaba ngi kyntu ruh ba ym dei ban ap tang ïa ngi ki seng bhalang, haba ki ïohi kine ki shnong ruh ki dei ban mih shakhmat. Haba lada ki bor district kim shim khia, kim bat ïa kine ki trok ki dewïong be-aiñ kaba pynjot pynpra ïa ka surok namar ba balei, namar ka surok jong ngi hangtei ka dei ka surok barit, long kam pat ïahap bad ka rukom kit bad ka surok jong ngi hangtei namar tang shu ïaid kine ki surok ki pra beit namar ba ki dei ki surok ki barit kaba ym pat ïahap ban ïaid ki trok kiba heh hangtei hapoh thaiñ jong ngi, ki overload. Te na ka liang jong ngi ngi kyntu ruh ïa ki paidbah ki shnong naduh hangtei ka area Pyndem Sohsaw, Nongthymmai bad ka area Balat bad na liang jong ngi shane shapoh area Ranikor ruh ba ngi la ïohi ïa ka jingsuk. Te nga tharai ki paidbah ruh ki sngewthuh hi baroh shi katta, ki la ud mynta ki la ïoh ïa ka surok kaba bha. Te nga tharai ba ki paidbah lyngba kine lada ka bor district ki shim khia, nga tharai ngi hap ban shim khia hi da lade na ka liang kum ki bor shnong bad kum na liang ki seng bhalang. Te nga kwah ban na liang jong ngi ka KSU Ranikor Circle ngi sngew ban ong dei ban pynsangeh noh shisyndon ïa kine ki trok ki dewïong be-aiñ ha katei ka dong ka thaiñ jong ngi ba na ka liang jong ngi ngin ïohi lyngba ka jingdam don ki trok kiba ïaid ka surok ka long kaba biang namar ka ïaid ka ïeng, hynrei tang shu ïaid kine ki trok ka long kaba mad jingeh haduh katta ba kan sa sniew biang ka surok, kata kan mad jingeh biang ïa ka PWD ba ha ka hap ban repair biang, ban repair biang ka shim por biang sa dei ki ar snem lai snem ban repair ïa ka surok kaba la lada ka sniew. Te na ka liang jong ngi ngi la ai copy ruh ha SP, Bad hapoh PWD ruh ba ka dei ban shim khia na ka liang ka PWD ruh kam dei ban ailad ïa kine ki trok kiba kit beaiñ. Na ka liang jong ngi ka dei ban check ïa ka overload na liang ka PWD ruh. Ngi la ai copy lang ha ki bad khamtam eh na ka liang ka police department hapoh Ranikor kaba ïaid ki trok ki ïaid tang ba ka police department nangtu na ka liang jong ngi sa ban tu ki pulit kim dei ban ailad, ki dei ban sngewthuh lem halor ka jingïaid jong ki paidbah jong ka dong ka thaiñ hapoh border jong ngi ruh.